Welcome to Tabor Channel. Di perlok season 4 ngapedang sombah yang pi sagani ka video ko janga gani ka por. Dia gani ka por perlok ngakwa ban hikai biang ya pi phang ka bedai bat ka gani ka GPay phone pay ma. Dengan sedang na ka Google Pay nomor bun apeng jong pi ya le ya gani ka Google Pay. Te haba pile ekane nomor pil atip hi ka bank jong pi kala de ka phone menta kala de ka phone pile chino pi thijing thiet pi yu kala panan kam tang da ka mobile te nakam ta ka don kam ka ba phin yada ba phin pen klan kita ki jing yada haga be dei bat ki phone ki jong pi te nakam ta ka ni perlok ngangan batai pi ba kumno pi dei ban check ban pen klan ya ka security na mata ki mobile ki jong pi ke ba pi pedan kam ya ki ni ki online transaction kini ba pin hap pilai pedan kam ka Google Pay phone pay paytm kom ta tar ti hoj bun na pedeng jongi mo ngele ka Google Pay teng tengi pha setting haki wei te don ki banang don ki bomnang nomor ka de ka por la de ka juk tingi kwa bro khaj ban yale ya kani ti ni pha setting ni pha yarap haki perlok ti ban long ka no ko jingya dapat phiru phide ban tip sepangkan ni phide ban don ka idea kumno ba phin nang ya kan ni bat phide ban wat jing tip bro kamlang phide ban ya da ya kan ni ka ba kamlong important pelat aka jingem jongi naman ya belang ya kamai na banta balai ting hap yada am ya ka spa ka ba don ka pisa ka jong pi ka bainong ka jong pi ka ba pila yo pila lum la kan seu bro sikata te ka dai kata hi ka banga kwa ban compensai bat kamban batai nia su ngin yang am menta sa kata ka Google Pay mo kumno ngin ai kam scam kita ki security ban ensure ba ka ni ka transaction jongi kan long ka ban ne ka ba scam bat ka ni ka Google Pay jongi ka dai ka ban ya light na kita ki jing sa le tu hanu lena kita ki hacker ki bang jabat ki ba yu kumbang la batai ha tu ko we ko video ko ladap ki pi ba ya page pi la ya song thu pi la ya tip bat ki bam page ru sa persyang ban page ka tu ko video jonga ka ba ngapen mi kumno ban yada nak ban secure ban yada nak ki hacker ya ki phone pay kala don ka timeline jong ka channel ko jonga te se page perlok wat om kin sting ka ni wat om ong ba nilai ra tang bra le Google Pay la long em kum tu don kam bangin hap yada ban yada ka de ka kamram ko jong pi ban yada nomor kini ki ek bro khoj kim dei ba pension ya than ha ki wei ru nomor hang tu pi hap sinayu password da pi pa sina ha ki wei kamut kalong ka jing e le se da ka ja ka no la karukom ma kan ja ka no te kamut yano pen kan no te kalong ka jing e kan ni te sampai jaga ni ka screen ka bangan sapani api bat sa bot hak ta korkom te perlok hadin ba pila ada play ka Google Pay jong pi te lej page hajrong badon itu i symbol mo i symbol jong ka ba pi setting ya ka lingba ka ibel ka jong pi hang ni ka don hajrong do hang ni ha ka liang kamon te klik hang tu pe tangan klik hang tu te hadin bala klik hang tu pat te kinwan kini kumni terter te pila ban klik hang tu setting tinggal tangan klik hang ni bat tho setting ta klik hang ni pat te pin syam hang ni kidon ki your info notification and email privacy and security about help and feedback sign out kum ta terter te pi klik hang ni bat tho privacy and setting te pi tho da pi klik hang tu te pin lap ni privacy and setting de kadon kanika data and personalization manage how your info is saved and used te pila ban klik ya to te pide ban turn on ya kani mo pide ban turn on ngang turn on te uni de ban long on te ka tu ka de way na mata ka safety pin turn on ya ka personalization with Google Pay te nak ta back sedin te lej kani ka ni ka baar pi itu badon tu tala ka batho enable app lock te ka tu hang tu pi klik hang tu te don na pedeng jong pi ki bapan kam da ka ta kini ki pin mo ba pi play shua ba pin play ka Google jong pi don kita ki fingerprint ba pidan ka
pyndonkam da ki pin code ki long sau tali ki pin code te ka syong ha ka mon jong pi phila ban setting ha ka pyndonkam da upin ne pi ha ka pi pyndonkam fingerprint ma da pi setting fingerprint mo da pi pot ba pi play mo pi sunyan hang tu fingerprint jong pi te ka la play te ngan le da ni ka pyndonkam da ki ne ki 4 digit Google pin te ka tu ka de ka wei ka setting ki jong pi te ka no ka ba kham save le da ka ta te mentangan back ya ka tu te mentang hang ni ka don saka ka balai pat get OTP code mo te tu OTP code tu da pi yu hang tu ka mo pi ban tip tu OTP code jong pi don kam ai te pe sakani ka basau pat ka long block people te la ban don mo kino ki bru ki ba phim phikam long la ban long kum ta scam calling kum ta te phla ban block kum ki turu te menta ha tu ka basan how people find you on Google Pay tapi laban you pi allowed people to find you te kani ka don kam ba cubu mta gi bru ki send pisaya pi kilaban labat kilaban sham te hang tu pat allowed people to add you to group ka tu te nai ka baham nai on te ka don sakawai pat synchronize your contact te ka tu kumot kilaban synchronize mar lada pi mut ban send pisaya shano kumot lada pi you kumot kan pau ka kateng haka searching ka ba pi haka por pi sen pisa te ka tu pi de ban ton on te ya kane ini ki de ki santali ki step ka ba khamlong important hi ka de ka ne ka enable app locks ka de ka tu hi ba pi de ban long security ba ka tu enga mantangan ngaton on ka tu te da pila sibuk kan dengan batai biang mo kan pi select da kan ne pi select da ka tu se sibuk ngak select dong ni upin te sanyon hang ni continue te sanyon yu upin hang tu pat te upin uba yu pinyan sisien te on saphanyon bang sisien te kala long ha kata korkom te to tangkat ne nga try play asung thu but se persang ban le kamta nak mata ka safety jongki account ki jongpi te perlok kumba play i kum tu te le ban secure ya ki badai mentan mar menta ki ne ki fraud ki ne ki bon ba ki ne ki hacker lai phojat ki ba la ban le tu bat ban le ki kam ki ban penjat mo ya ka jingem ke jongi ling ba ban tu no ya ki jing to khamta mi ki bank ki transaction e bar khai kamta te phila yu i kum tu te persang ban secure ya ka mobile ko jong phi ban check every time nagawe ka por kam no sisen chita yo e kum tu phi de ban check ya ka transaction jong phi de ban check ya ka security na mata ki mobile jong phi pyndonkam telar piche nya ki mobile ro phi ban le hi ka ta ru kom te to perlok ngin sa ya kan du pat hawe ka video khub le shibon